Kubor nakaslem jong unongsan Hima. President Jong Kaseng Voice of the People's Party uba Ardent Miller basayo moin ula pelai ba iki matrekam Jong Kaseng ki bansale andalayo ya ka jingjam minta kasngi ka khatsan terik ubanai rempang arajar arpulai hagani ladan ru hadu shphotli ki matrekam ki bakaseng kala pelai ba habaya keran mat kilat pathai khubor minta kasngi uba Ardent Miller basayo moin ula ong bakaseng ka angnut ban wanra ya ka jingkela hagi imlang ka salang bat kentio ya ka playerong Jong ka Jylla kamsan perthai badru naga bentang ka baha kamiat jangki pat ba ke Jylla ulo ong shishu baka seng kayo ijngai baka Jylla Meghalaya kan long ka bas kem kan nongrim hakaliang ka pisa pilan badru ban rat dingkhong ye ka jinglong dok ulo ong shishu ba ka Jylla ka dei ban don ye ki Nongïalam ki ba Khlaiñ bat ki ba Beit ka Jingmut ki ban wanra ye ka shongsuk shongsan habaro ka wei ka Jylla Nakaliangga jongi kumka party ka Voice of the People Party ke bat yin sai ko piru epi ki khot ka thok mo thok ko jongi shi chai ko vision haki lai jai ki kitil ke kitil khasi ke kitil phareng bat ke kitil hindi te hangi ni lai ba lai jai ki kitil te lasdang ni ka thok ko bot kawan kita bo, mengira air di jengkol, sekarang kita akan dijingai di sini. So, bagian wanra yang kita akan jingkela dan kita Jylla ke sini. Kami hap kat vision statement kita bagilah pelai paipa, ban penempat, ban penhap, ban penklator yang ke Jylla ke sini. Ini si pokli ki mat ki bagilah pensai ni. Kaseng kadon ye kini ki ji ban jing angnut nakam ta ke Jylla kabanin kong baga Jylla Meghalaya kanong ka basyang hapo la ke it ke hi singmana jongka bat baga yo ka kot jongka Jylla kan kiro song bat ye ke jingduk onrat din kong kaba baga Jylla kan don ki Nongïalam ki basyang phang ba Khlaiñ ba shlo kabalai jingsuk kan sinshar ya kan brio man brio panonra ya kan roi kapar habaro kilian kabasau baga sinshar khadar kan long halo ki nongrim jong ka sinshar pai ba bashisha bakhoi ba shongshan bakit khli bamsha shiliang bat bashai kadar kabasan baya ga jingdon jingm ha ga Jylla on bha banta marangkat bat on penankam tingkan kaban rio ban pene pensa ye riti dustur bat khando bat shap jong ki riu do kabahinyo ban sumar bat pene pensa ye mei mariang bat marmot ha ki jaka ki bla chulor kabapra ban plong ye Meghalaya ke Jylla babyang e ban wanra ya ke jingbe tingka investment kabakhandai bat kintiu bat punko bor ki samla ka puri puthi bat jinong babha bat kinong ki balarkam kabashipo bakandon ka jingburam ya ka long kenthe long shinrang bat banom don kanu ka jingyo shiliang khaman khalor jongka haba shukran lincoln ka seng ka anot ban pin khim ya ka prakhat pradan ka shongnia ba Beit bat babha ban pin rasong pat ya ka san long brio man brio ka babha balayo pateng ni long shwa bat ban pin kladur ya ka Meghalaya kum ka nongmuna bakan sai ka India hi brokawe ka PPP ke scam aka sinchar khadar Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ka jingkular ka TMC na kabinta ka Meghalaya. Ka jingpintik na ya kalaway bapranay. An ay jingarap khat arajar tingka shisnam shaman na kilong yeng jong ki khinna ki papuli ki school sarkar na markata ka TMC kan ay shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta hakane ka apnyo trek urumphang jan ya ka sap jong phi haki artli ki sentio bat krishan ya ka Meghalaya TMC